ka kenhun yong mines ka bade gawai nagi kenhun ka bala jukhen ba kade ka kenhun jong ki nong samaria babha ka bala itu lengba ki kam ka bakane ka kenhun ka trei ha ka imlang salang da ka bayarap ye ki baduk ki barangli ka bayarap ye ki basyam lanot syam jinjar ka bayarap ru ban penchana ying penchana sem ye ki bom don ying bat shibun ba ki we ki kam le isnei hakane ka singi ka pamenta kata hak arpu praterik unai lur arjar arpu ar kalayo ban penbana syaboro ka we ka than balayo ban pelaja arteli ki ambulans lene ki kali kit nongpang nak bentaban yo ban yarap iki papang ki basitom ki badan sekathan boy rembong borok kawai lane ladadon ki bana ki ki jakaru kene ke kenhun kalong lakloi ban ai ke cingirap kene ke jingpoi kan mau jong ke kenhun yong mines ban bu ya kene ki ambulans lane ki kalikit nongpang kalong bahadin bagane ke kenhun kalai i ke jingjinjar jong ki papang ki basitom namar ki ambulans ki bala don lupa ha kene kathan ki mla shu ban ai ke jing sikri namar ba ki labon ki nongpang ki nong sitom bat kalong ke jingjinjar hadu kata ya ki nongpang khamtam ki bawan na ki longying longsem ki baduk ki bajinjar ki bom don kali lajong kumta da kejengmut rangba hapo kejengilam jong ba is ene hing kumu presiden ka kenhun kelabu ya kine ki ambulans arteli na kementa banirap ya ki pepang ki basitom banyo lej penpoi syeki jaka ajing sumar ha kepor ka babiang na lor jong uba is ene hing ubre presiden ka kenhun yong mines lai don langru secretary ka yong mines uba Richard Lengdo nang tai ki nong syakot semua bah ki bakentup miau Dr. T Sutunga uba doktor in charge jong ka boy rembong CHC kumu kongsan nang ta Dr. D Yong Wai u Reverend JS Muksiar bat u Reverend R Lamare ki balabu ya jing duai ka bakerpang na ka banta ban kerku ya ki ki ambulans bat kumjuru ya ka kenhun yong mines baro kawai nang ta uba kronding nong sap ubri orang ba senong ka senong selei ular uba aham jengai hing ubri orang ba senong jong ka senong lum soping uba ST rempei ubri orang ba senong jong ka senong lum daitkala uba ailong bah pariat uba Garland Dingsun uba Gabriel Shadap ubri Wainegi founder member jong ka kenhun yong mines uba penyiar thaba ubri officer in charge ka umroi PIC bat kiwe agani getsni aga jingdon karlem jong moro ki dekat jong ka yong mines ka jingdon karlem pastor kinongelam snong bat kiwe ki dekat jong kiwe bat ki seng ka jingdon karlem jong ki dekat bat ki staff jong ka Ayush hospital bat ka CHC agani getsni arbu patrick berai September arjara ku ar min pelat ikini ki ambulans arteli kiban penyai de ki young minds syaki ba nong snong jong ni ka thain bat ka jallahi borok kawai ublei unkurku ya ki young minds bat bakanang imslam bakanang la ban syakri ya ki ba ublei shibon By yaga group young minds to me la seng house them arajar khatnyo kabangin ya form yakane ka seng yakane group ki jongi na ka benta ka jingthmu golong ya ka bat syakri ya ki paiba la kalong ha ka thamri boy la kalong ha ka no ka jaka lara ka bor ka jugi nimsalya ya ka ban ya trei na banta ka imlang ka salang kamlong bangila ban trei na ka banta ka jing ai ka pisa ya ka ban yarap iki Henry haki babun kiliang la kumno kumba saupau tepi longying la kalong kelum sabar dong ribhoi ngilai rap da kapanya donate da kisnam kamlong ka bangi donate ha ka por ka bakrim dongkam Henry ha ka por ki badan ha ka jingdom kam ka ba kerpang ka bakku ha ka bakhadu kumta ki member jungi ngikloi ru ya ka panlei ban ai ka skam kata ka dei ka we ka benta ka bangila syakri ba pangit penim ya ki bensin ki podor ha kane ka por ka minta ngasu kwa ru ya ka banya thu khandiat ha ka bay dei ba ka group ka jongi ngim dei kita ki members jongi ki beriu ki babit ki babyang ki bay ruspa henry ngelong hi tang para ki baya bela don ki member jongi ki bay bela nausni don ki member jongi ki banyak kali don ki member jongi ki ba khambit khambyang hakikam ki ti ki jongi henry baro ngelong kumju derma ta kadau kadon ka khepat kumangi ais nam ya kibriu ki badan ha ka lastik kadon ru ka por ya kibriu ki bang yarap ya ka ban snaying ha ka jing kodit ki jongki larawan ki eryong larawan kano ka jing pen du ya ka ying ka sem jongki wadara ngimla ban snar ki ying mau ki paki dulan henry wat ki terpat ni pinsna tang banda slap tang banda da na ka mariang bat ang jing ma kata kalong kakam kabangi presyang kabantroy
Ngomong-ngomong pi mana hasdang. Ngin kuah ya ke quantity, haringi kuah ya ke quality jong ki members. Banyale ya keno kam na ka benta ka jing bahajing miat jong ki pai ba jongi. Tahakane ka por ka benta khendiat nga kuah pun keren ha ka badi bat ka ambulans. Ka ka daw ka pelong yangi ya ka ban se ka ambulans. Kamdei ka bangi keno ka government Henry wala don supposedly ki ambulans su kadon ka khep baki ambulans ki la ka jong ka duty kadon go we ki jingja ka bas nusi kaba ka jing accident ha bypass ha kaba kila poi shani ha po hospital bhoir mbong andala poi hangne jarang khat ki ambulans kim don ha hangne ha po station ki don shabar jong ka ni snong Kumta hadu khanar wei khanar baje lashu ape ka ambulans bat onda la poi shakane ke jaka ngelapa haban sukit da ka bodro pick up kata ka penketik ke ka mensim ke jongi haba kit ha ka pick up halor ba kita trying kita ka jing susi ka jingyap halor ba kita ki bahing ba sem kidap ha ka jing langa kumta thap ha ka ha ki bodro pick up ha ki diki kata kamut ba kepeni ya kata kajing sosi ba kajing ingeu den mata kadaw kepenketik jengi ya ka bane tre shutom kumno banyo ya ka ambulans habangi yo ikane ka ambulans mentaro nge thu ipi de ka beshit ka basai ya pi ki lok ki jar ki parlok ki bahing ki basem ru ki lekse ki banyo ilemba kane ka social media kalong bangi sushim na garam isim lun henry bangowe bangirum ke jengbot la kalong kuno ka bangimla bensiu karam ngi au ba baro ki membas ngi alik bela ya ka banyo e bensiu ki bai panai ki jongka kata kalong ka jingkut ke jumut ke jongi henry plainer soundet yo i kermen bau play lemba ka jing treho ke jongi ba lemba ka jingker khu jong kini ki alun ki pastor hakan kaski menta ni kermen ba kum kita ki kanam wanja yangi ta hakan ka por ka menta ngam don su daki wei pat ki kentin nama ka por ko layai henry satang khendiat ka banga kwa manong kalong bahaka young minds jongi haka young minds ki jongi ngiju hikai ha ki babun ki angles kam dei tang na ka banta ban sharti program kam dei ba hikai tang man kumno ya ka ban le ya kino ki kam ke bade pat ka iblang ka salang henry ngiju hikai kumno banim habngi song ki kan sha habngi song prakhna samla ngihikai ban finlight na kano ke jing snew kadon ka por ba wali ki members jongi ngabal khamsan ma khamlang ba iba richard kini ki members jongi ki ba kham hapo ngihikai ru ba kumno phidi ban imah ka jingom samla ka chupi yo lese lara phi bakla ban yak lara phi bakla ya ka banim ba kumno bangai na kita ki kalong phidum kamlong aware ba philong pikir na ki social media ki fb na ki WhatsApp, na ki Instagram, na kino ki ba kebenta pinong kamulong ki brief ki ba start bat bayar ka jingmot khnang ba pinong light na kano ka jing snew namar hakine kisni galong ka snew yo yakini ki so ka jingko ku chong play ba dei hakato ka sngi tarai ki arjar khatnyo tapi dang kan mau so ka sngi bakal along ke record bakal jing ang no jong pi hakato ko por kalong kumba kalong kumne kene ke sngi ke bangi im nan ta ke sngi hoi ni im hakata ka jok bangi kloi ban kedau ke kti bangi pet ye ke jing duna i wei ha i wei lesi ni biang khandai bu khandai ni duna i wei ni kum ki briu mangaru ngalong kum ta ni im hakata ka society ka ba ka kantin bong indian crabs kalong applicable bahamanta ni i ba kiu we ngin leitan no ni i ba kiu shatai ngin leitan no kiu mangiru syatan kala andai lengba ka ni kasni ba ka young minds association kala ai ka nuksa ka bokor dor ai ka nuksa kumbala kren diki rangba shnong badan boram shakmat haba tangkat ni pidan kat ni pilan to kan long ka nuksa la kala bende ka government ne non government ne kanu ka kanhon baladak tangkat ni ngi ong kila kat ni hatu kitu ki babun balang pat kidan syai namar hoi kani ke jingle hi
kamdei kabak kin mentai shimet kabang ong ka non profitable organization kimdan ka jing mentai hagaladi hendai ka jing mentai hi kamdei hi ya ki patient kila pandai ki patient lani ki nong pang ki badan hasnong ne ki badan hakasi si kuman phai shadin COVID-19 hi ulapan i ki jing duna haka health system ga jangi kham tam ha be de ba ka transportation haka to ki por ngani thua ki pingi badan ha po si ban refer i wei patient kat no ka jing thakli hoi persang kat bala panyo phone ka wei ka nuksa ka bha sa ka wei de ka jing dan jang RBYF ambulance ngam la klam de pen mi ka ta ka kerteng namar ba kat no ki men sim ki ba ki la ban pelaj im da ka jing kloi jong ki ban yarap ban ngangit scam ba kani ka ambulance na ka yong main ru kani kat ai ya ka ta ka jing shakri ya ki nong shong shnong ki jongi hoi ngana liang jong ka si pan nin persang ban penrong ha ki skim nama ba kumbo ngi pi menta lara pi shime ka ambulance menta na ka yong mains driver philayo kali philayo ba yong phang ki nong pang ken hap siu tarmut kan dan hi ka out of pocket expenditure na ki patient hoi na liang jong ka government ka dan ki scheme ka bing ong ka JSSK ka CMSMS kani ka scheme ka pet thik tang ki long kumi bat ki khlung khna ki ba po shisnan le si menta da ka ba dan ki ambulance nila ban penyai terhenti bat ke sarkar ki scheme ki badan haki CPC kenang bagi tu ki patient kin yo driver yo kali bat ya ka bai penyang bakin poisok shasar namar ladangi hab reserve kali ban le shasar menta khat ar spa khasan spa thragin lot ka bai penyang kali thamai le kanang ba penyang ba menta kan lot hane le si belang ba kini ki scheme ba ka sarkar kanang la ban pentelun ki program ki jongi bat haka jo por bahkan cut off ya kata ka bangi ongka out of pocket expenditure na ki patient haba phai byang shagani ka group Young Minds Association hapo ka jingelam jong i president badi co-founder iba shadap badi ba hing hoi chibun ki jing baha ba kilale nilai i lang ba ki YouTube lang ba ki share videos ki ying ki iki kali mentang la i bat ko we ngi klub jer na du benne ngala ong ba dan bok benum jer khna mangangan yo ben jer kata kade ke jimpung khoi hapo si dang hagini kisni nri buji em step kilawan kasni bekarang ngarang yo ban join bat ki shipo buji ipori batang ara minute nga join namar ngadan iki online meeting bo men step kade kat dawan pat ngala i bekiladan ke khoi hang ni PE kide ke jing yarap jong Young Minds hoi naliang jonga kum in charge ni kat ngasau dapram namarba kabor ka umset ka bi pi pen mi amdei tang kata pi sai saki pisa na po ki account si jong pi ban ai ke jingerap pi pai pa kata ka pen i ka jing dapram thanga shimati bat ngangit scam bat hagi thai ki briu ki basa hangani ka jakaro ba khaddo ka we hi dei ka unity lani ka jingetali ki kenrom kenram kendan baik hapo association ni hapo si dan kenrom kenram si yeng ni dan kenrom kenram tang kamut bagi dan kenrom kenram ha si yeng in prano igi yeng ya happy lay ki bidang long young and energetic kumbalong ong du co-founder mene simplicity keep it simple ngam ong igi kentien ngari government employee ngam la bandong le si tang ba keep it simple don't complicate it what complicate igi kumno ban complicate phitep mapi bat kumno ban simplify ru pitip mapi lada hadu kat ni ka khlimat phila poi kum ka group ka ba ka lawai ka jong phile kan nang khlan hoi ngin nang persang hi kum ki officer ki bawan treasury ni ka thai bangin nang kersan ki kum ki ni ki association ki badan shisha ka thang mansim ban ai ka jing shakri ya ki pai ba khadu daga ba pp long united ka no ka plan lani ka ta ka thong ka ba pp dan marangit scam ka thong kam kot tang kum ni kam kar ka kanam dei ban kot tang hang ni kani ka thong ka barang dan sha khamat pat pindang long ke betali pin yang persha igino ki jing igino ki ta Indian crabs ki batanya pi le ki bukan tho pi bat pin yang persha ya ke aka ka bom dei ka principal ka jong pi ka Young Minds what smoke here yo la pidon hakata ka penta kum ladang ilong kum kinong yalam seng bahalang ngatrai mentang indap pun kipat ba
dan ini kinong kersan ki bandon ki ban jadon bentahan ni harengas ngolingo bakani ke yong mai kadon tak ini i taki member ki joki harekat kani ke kam ka bakra dela dangi small tu tadangi perkat haladi ngap perkat hatu ladang ngap perkat haladi tungin ya perkat haladi lagi lu hatu nilak mo tak kani ke benta ka bakra bangin train nam tak kapit kapiang nam tak imlang ka salang apo ka dong ka thai apo ka temri boy bat tunju apo ka jelas ko nyin nam don kakam kabak lakat kani Henry ke ipat ke penyidai banla ke penyidai banle bangin lah kalau ke jingduai ya barok kinong ket kam ki member jong kani ke yong main ba kinang trisi tom shu ngamdon telik bandong banyaro yapi bulayun kerku ya kene kaseng yong main asosiasi ke jumpi ke bron ko kene kasnong borembong lum shopping papin nang yetre nang ne syakmat ha kamian ha ka imlang ka salang hapo kasnong ka tau bat hapo ka district rib hapo ka riboy district i boro ka we lengba ka jing syakri ke jumpi bulayun kerku ya kinong yalam ki bakmat bat ngakermen bakane kaseng yong main kan yetli om tang ha kine kipor kiba ngilayo hukum kini ki program ringa kermen ba kinang itli na kawe ke por sakawe ke por ambulans kalong ke jingkerku bala kren na we romba kantam kadong riboy ki jongi kedai ka snong ke ba kibabun kedai ki nongrap ki ngat sibun ki jing cenjar ke bayidai bat ka kit ke ba ladadon ke pang ke stong de kane kedai ka jingkerku ke ba kraw nga kit bok ki uyang yapi iway member jong ka yong mines ba pinyo ya ka met ka basait ka baklan ba kumjuru blem ka khuipi ba pinyo ya ka jingmut ka jing perkham ka ba ya de dur om kata ka jing efek siang khmat iway railing ba ka yong mine kidon ki samla i ba kimde ki samla ki bala i karta ndai tang ka to ka nangut kibadon hakayong main kibala i karta bat kibala pat banyo i jengai kidon ka vision ka jungi i jengai kaban syakri nak menta kadong ka thain jungi ndre ka i kaba ngang sngo ban kalau im ban syakri nak menta kibadon kam ka jing syakri om ban syakri nak menta ka jing mentoy malade lane ka jing mentoy shimet dari kumpulong mata ka mission lane ka vision ka PPOE kalong kumta ni kermen ba leng ba kane ka sngi ka jing sedang jumpi ya kane ka kam ni i bangi don tang khendiat ngut ndrei ka dei pat ka kam ka bakrau ka dei ka ba lesem most of us kambun dangi ni shimba ladang yong yang kalong very tender very delicate Teh ka jumut jungi kum ki co-founder hagaba ai agane karteng ka jumut jungi ka dei simplicity kata ka dei ka bahak madu ka bangidon ban ai supaya ba madhakaju ka por ladangi pe kat kum kor komlong kor kuman juga ka jongkane ka perthai menta ngila dei ban ai le se tycoon mine la nengi la de banai wealth mine kumta gige te hendai ngi shimbe na ka ka ideology ha ka ba lada ngi form any federation any association ka service ka bangi aish pai ba ka de ban long with a tender heart with a simplicity hakaba kamde bandon kano ka bankruptcy konge nga penpau ke jing sokmen ke bakrau ia kaban yadan rengkat akan dikasngi nak benta ke jing pelat pai ba ia kini ki artili ki kali kit nongpang ia ki ba ke yong mines kala penkre ia ke jing syakri akan ka dom ka thain ke jongi ka pendap yang ada ke jing kemen ke bakrau ban yoi akan dikasngi kamtame hakaba kini ki samla ki badan hakane ka dong kejongi ki lalong shisha ki samla ki ba treasure ham ngajuyoi haki videos ba ki jule shibun ki kam isnei
kiba long shisha ka jingkemen ka jingkerku kiba kraw nak benta ki long ying kiba dok kiba sup yijui ya ka jing lek ka jong pi nak benta ban pensnai ki ying kisam nang ta pi julek ru ya ka ban yarap ya ki breu ki badan ya ki jing dunai de khotmat ki lakta ya ka jing em jong ki babun ki long ying long sam ki babun ki breu